Kubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Ka Voice of the People Party kalapan ramjur halor kajing Byrngem bersit jong Briew ki Nongtrei ka District Transport Office haka handle tarik menta ubnai. Kajing jaman haka handle tarik naitung arja arpusau haka ba Briew ula keren ben bat Byrngem ki Nongtrei jong ka DDO halat umkra kat ba kidang pendap ya ka kamram kalalong ka ba ijli bat ka ba deban penramjur ong unong aiktian ka seng u Dr. Batskam merbo haka kerwo kubor. U Dr. merbo ula ong ba utei Briew omtang ba ula nyoben ki Nongtrei ka tega office Hendrai ula Byrngem ru yaki daga jing bishar jong u Paidbah haka jing perta ha upra. Kani ka de ka kam ka bas ngusi ka baki bor sanshar ki de ban shim ki senjam ki bating e persya ya u nakliang ka sengi penremjur ka jing le bat jing kren jong utei Briew ula ong. Ula ong ru ba halor ka jing tokit jong ka seng lalap ba utei Briew ude udukhat bat Nongtrei jong ka wei ka seng san perthei. Ka VVP kam jupan shlur ya no ru kenthop yaki dukhat bat ki nongkershan jong ka ban le sarong ban penthut Briew ne ban penmi ki kam huri hura. Kajing le ajong utei Briew haka tega jing ja kalalong daga jing temu ban pensniu dor bat penthok bria ya ka VPP kumta ka seng ka penremjur ka ni kajing le jong u ong unong aiktian shu ula benrap baka seng ka Dawa ba utei Briew ude ban Panmap Paidbah na ka VPP bat ya kata kajing Panmap de ban penmi ru syakilat pathai khobor ude ban pendap ya ka ni Hapoh Sngi nadu ka Sngi bala penmi ya ka ni kajing penpana hakilat pathai khobor lada umla ban ko ngu ya ka ni kajing Dawa jongi ka seng ka man se ban shim de ki wei pat ki senjam ki bak hamting e ong u Dr. Merbo. Nakliang kaseng ka gentui ki bor sarkar ban kya na kinu ki kam ki bala ban penmi e ki jingkulmar bat penjenjar ki Paidbah haba ki pendap e ki kamram jongki. Haka juga por ki Paidbah ki de ban buram e ki namar ki pendap ya la ka kamram nak benta ka bahakam yat jong kelum lang baro ula ong.